Wat Hadien baka sorkar Khlad pynjari ke jingkhang dam ni ke lockdown ha East Khasi district naduh kasi balang mynmiet hynrei ke jingdon ki briew ki bayo ke ni ke jingpang khlam kam shym na Hiar satia namar mynta ka sngi ke nyu tarik jymmang haja arpoi ladan sa arspa khandai pnyongur ki iabit ke ni ke jingpang ki babon na kine kidei na East Khasi district ki bidan haduh shispa phraphongot na kini ki shispa phraphongot phraphonre ngut kidei ki bidan ke jingiajan baki nongpang na ni ki haduh contact khandai ngut kidei na ka armed force but paramilitary force way na district jail Khlad ngut kinong tre ka thana ka koi ka khia lai poi ngut kidei ki bayo ka jingpang ka be seriam kum ka jingpang Biang khle prangut kidei ki bon phaina bar jalla hynrei ngut kidei ki sari case bar ki wei par kidei na ki benta ba pher jong kanong ba shalong ki bokoj mynta ka sngi ki long shispa nyu phunre ngut ha ka basan ngut kidei na East Giant Hills district shispa saw phunre ngut na East Khasi Hills kharwei ngut na riboy hinyo ngut na West Garo Hills saw ngut na West Giant Hills bat lai ngut na West Khasi Hills district Kiba Khlad mynta ka sngi ki long ngut bat baro kidei na East Khasi Hills district da ka jingyo thamai ki arspa khandai phnyo ka jingkoj no ki chispa nyu phunre ngut bar ka jingkhlad no ngut ka jila meglaya haduh ba pinmi yakane ka khubor ka don khatpra hajar khandai spa arphnyo tali ki positive case 8000 south pa phunre tali ki active case nani ki badang pang khandri hajar arspa ngut ki recover case nani ki blakoj no pa chispa khandai ngut ki blakhlad